Hakum kini kisingi balak kiudor ki components jong ki phone bat ka balak pelong ya ki brands ban pen kiudor ya ki phone jong ki kalawa ka baderu ka brand India jongi kala launch artili ki phone budget jong ka bat kita kide kalawa Virat V1 5G bat kalawa Virat V1 4G. Handre hagana ke kenti kana kalawa kala partnership bat ka Flipkart. Kata kamut kini ki artili ki phone kinti official naka Flipkart. Bara skato kana kalawa ka judi official lane partnership bat ka Amazon. Handre hagana kenti kila sedang nok ban partnership bat ka naka Flipkart. Te hagana video ngini page ya ki jinglong jong kini ki phone bat ngini page company ya ki features jong kana ka ba support 5G. Ya keto ke ba support tang 4G ngatara ngam don kam ban batai namar ngikum ki customer hagini ki juk mentah ngam thara re ngin yathit daki phone 4G. Namar kumba pietip ba kana ka 5G ka sedang naduk ki snam arjar arpuar. Temanohi bantiet dagi 4G phone hagini gisngi namar ki 4G phone ki sedang nadu gisnam arja kanriu kanyo handre kane ke jing kiudor jong ki components jong ki phone em kala pelong biang ya ki brands bakin penmi biang ya kini ki 4G phone kadau ba ki lahaban penmi dagi ni 4G phone em hagini gisngi kade namar ba ki lahaban penan kam biang dagi chip barim naki batlon om tang kata lada notice ba ki phone ki bahadu arphe hajar ka doru ki brand ki sedang biang ban aitang da ki ba 100GB ka ram bat ki 100GB ki storage te habakum ne ngila poi biang kum hagitu ki juk arja kanriu kanyan de namar hagitu ki por kisai ada ki basau GB ka RAM bat ki 100GB ki storage bat kumbala itu lane maham dagi expert sam kana kajing kurdu chip kala banne hadu kisnem arjar apu praro te kumta sai long pikir bha yaki pon jongpi lada kidang ya hadu menta namar lada jia bapat lane snew te pin haban thit kum kine hakine ki por te kala ban sem jing ap ban yo dagi pon ki balong value for money te anyways ngin poi biang haga topik jongi kata bangin nyepet jagi features jong kanaga pon tema jongki tekat ba pinang nyepet kum kadak ban I motivation yanga ban nang ya continue kum kanaga kam te singa ba ai kalat jong pi ka hat jong pi ya share ban nang ta subscribe lada pimpat de ban subscribe tang ne ngin sedang nak ban page jagi features jong kanaga pun ban ngin sedang syuah haga design bat ka build jong ka design jong ka banadin ka ilong modern bat stylish bat ka don ru ya gitu ki patterns ba kam internet susu bat ka ne ru hakitu ki corner lana gitu ki benta ba saudong jong ka ki kam long rounded nak benta ban kam long comfortable ban ban te haga build jong ka bat ka body bat ka back jong ka kisna da ki ju kata da ki plastik lana ki polycarbonate haga thickness jong ka poi kumba 0.5 mm kajing kia jong kapat ka poi kumba ars pa kendai grams hagi sim card ka support dagi dual nano sim card bat kila ada ka full sim slot kata kamut pila ban puran kam ha kaju ka por artili sim card bat ka SD card bat kala ban support hadu 1TB ka SD card te ha ka IP rating pat ki ada ka IP64 nang ta ban unlock ya kana ka phone ki ada ka side mounted fingerprint te haki colors kadon artili ka banangkong kata ka Aria blue ka ba arpat kata ka sonar gold te mentapan ini poi haka display jongka kajing he ka display jong kana ka phone kalong 0.9 inci bat ki ai tang da kata ka HD plus IPS LCD display haga refresh rate ki ada ka 6 Hz nang ta hadu arspa 100 Hz pat kata ka touch sampling rate ki ai haga brightness pat ka sepatang hadu 100 nits tenang ta lada yapit haga to ka kamera cut out jongka ki ada ka to ka U notch lada ki ada ki to ki punch hole display tekan kam ilong clean susu tela dai pe ya gitu ki bezel lana gitu ki benta bayong keto ke display jong karu ki kampau namar ba hagi pon budget ki sai lek kumne he tenang ta ban yada ya kana display jong ka kila ada ka panda glass teman-teman ini poi ha chipset lana processor chipset lana processor kila ha kana pun kata da Unisoc T8200 une te udu 5G processor handre kine ki Uni SoC processor em kimde re ki baklang bor handre ya ki daily use te kila ban handle easily na kata ka daw kine ki jat processor ki sai atang hagi pun budget nang ne sekmat pini i ba pun ki bah po arpe hajar em kin ai tang da kine ki jat processor kadahi kade nomor ba kerdu chip palan tenang ta hak antutu score kana ka pun kayo kumba san lak tam aa tekum ta kum haki games barit baria kala bankit klem don jingwit te hak BGM aru kala bankit 100 daki normal setting lana ki low setting bat ka support hadu kumba 100 fps temen tapan ini po haki software jongka kana ka pun ki ada Android 16 bat UI jongka ulong clean usrim kum ki stock Android na kata ka daw ka kamduna kita ki bloatware lana kita ki third party apps ki basu pendap ya ka ram bat ka storage te haki software update la itu bakin ai tang system ka OS update lana ka Android update at least lada ki IR snam tekan kambiang susu handre ya ka security update tekin IR snam tekana ka be ka bakam perlong special ya kana ka lawa em kata ka de bana ki brand baro em tang kana ka lawa ka badon ya kata ka free service at home kata kamut balada jia bas new hi ka phone hapo ka warranty em te phila ban kontak ya ka lawa batkin sapha briu bakin wan sim hi na ying klem daron kam ban lek cha on paper kata ka jingkam jongki ka best bha kata ka service baki ai handre kano ki trekam sisa ya kata ngimpan lak ban yathu ma tang kito ki bala experience kum kita ki issue kila ban yathu ya kata handre ka ba phalapat ba kibe brand kim yanut ban ai kum kata ka service kum ba ai kana ka lawak te mentapan ngi pa ka rambat ka storage jongka
jongka kana ka phone ka don tang ka we garam bat ka storage variant kata bakila atang daga 100 GB garam bat ka 1000 GB ka storage kumba ngalai thu na du menne basdang ba menta kisngi ki company kimla suban penbiang hakita kiliang tam haki phone budget te haka ram kila kana ka phone kata daga LPDDR4X bat haka storage bat ki ada kata ka eMMC at least kila de ban ada gitu ki UFS teman-teman ini pa haka kamera jongka kana ka phone ka don tang ka we ka kamera jongka nadin resolution page ka i kumba ka don arteli te kana ka kamera jongka ki ada ka khatla megapixel bat ka support da kata ka EIS amde ka OIS haki video ka support hadu 4K 30 fps te haka front kamera jongka pat ki atang daga 1 megapixel bat haki video ka support tang hadu 1080p 30 fps ka kamera jongka te ka silong basic nimla ban expect palat haki negisngi teman-teman ini pa hao bateri jongka haka sin banangkong kana ka lawa kala kampen he yao bateri jongka bat kana ka phone ka de ka banangkong ka ban yo da bateri uba 1000 mAh hau charger pat ki atang dao CPU 1 handai ka support pat hadu khat prawon te hau tu USB port te ki ada USB 2.0 teman-teman ini po haki beki features jongka karena ka phone ka don khandai teligi 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 5 Bluetooth ki ada Bluetooth version 5 nangta kana ka phone ka don ru ya auto 3.5 mm jack bat ka support ru ya ka radio nangta ha mic ki atang da we mic lane single mic bat ha speaker ru ki atang da we speaker haki sensor pat kata ka gyroscope sensor ki claim ai kat baki beki sensor te ki download teman-teman ini po haka main kata ya ka dor jongka haka jing sisa kana ka phone ki las dang bandi pajba ya ka naduka live weight jong benajun bat kito ki bat haka to ka sngi ki yo tang kumba khat arajar handai mentapat kana ka phone kala kiuno syaga khat la hajar bat ya kana ka phone ki di official tang naga Flipkart dengan sapersyang bantak ya ka lada pikwa ban check out ya ka te ya ka dor jong ka 4G pan ka poi hapok ka 10,000 kata kumba khanda hajar sanspa te kendia de ngan yathu ya ki main features ki ba kana ka 4G ka fer na ka 5G ki long kumne hakane haka design jong ka fer khendia de bat ka 5G nang ta ka fer hau processor ba hakane ki ada Unisoc SC9863A bat une udai tangu 4G chipset lano processor bat sakane ka we ka jingi fer jong ka ba hakane ki ada ka Android 15 bat ka deru ka Android Go edition ki Android Go edition ru ki dei ki Android phone he handai ki penan kampat daki application balong lightweight lane ki ba Steam bat hakane ki claim ya thu sha lakin I update name hakatuka Android version bat sakane ka we pat ka jingi fer jong ka kata hau bateri ba hakane ki ai tang dao 1000 mAh kat ba ka display bat ka kamera ki ada ki ju ki specifications lane ki features kane te ya kitu ki badang shift na kitu ki phone buttons sya ki phone Android te kila ban thit da kane handai ya kitu ki bala bat teng daki smartphone tengam thara kin ya thit daki ne ki balong ki 4G phone te habai 5 yang hakane ka 5G pan hakato ka dor tengim la suban komplain namar daki we ki brand le ladaki ai daki ne ki ju ki features am te kila ban poi hadu khat nyau kat prajar bat wat hadu RP hajar ru te kumta lada ka budget jong pi kalong kum to khat la hajar bat phim ngau la suban penhe ya kata te phila ban consider ya kana ka phone teman tang thrai lang ba kana video jenga phila ngau thu ya ki ne ki features jong kana ka phone bat phila ngau thu ru la ka biang nam ban thien tengin nyesem hakawe pat ka video jenga kublesibun